klat no uwe khna bdang khlai snem ka arta jongka jilla Meghalaya haka hostel be an haka jilla Karnataka haka jingje basausi uwe khna shindrang bdang khlai snem ka arta na ka jilla Meghalaya ul klat no katba arphundai ngut ki weipat ki koidi jongka wei ka hostel be an balapnia daka wei ka school shimet haka shnong ka gepura jongka Madhya district haka jilla Karnataka kila sha sumar ha hostel namar ka jingstom ka bajur haka ba kila yo ek jingpang jerho bat ka jingduna hadin balabam ya ki jingbam basakut balapun kre nakamta ka jingra ke holi sha weipat utai usamla ubla klatno latip kerteng kum usonde kerlang nakashnong lendem kabahap hapo kapen ursla sibel sub division ulalong ukna school class 4 katkum ka jingtip baningkong layathu bayakine ki samla pule lara sha Karnataka daka rastriyas swayam sebak sang lane ka RSS kane ka jingje kalaje hakaway ka residential school jongka Gokul educational institution kabadon nakashnong ka gepura kabla trai kam na dusnem kandai spa phapundai klem kalaisen bantinya ya ka hostel ki bor punya ki pentrai be an ya ka hostel kabadon hakamala baningkong jongka ying school klem ki jingtei ki babiang kentup ya ka pankhana nakamta ki khana school kane ka school kadon hadu arspa arngut ki khna school nakine laipungut ki khna ki babun na ka jilla Meghalaya bat kato katne na ka Nepal kisa hakane ka hostel be an layathu ba katai ka school kabut ya ka jingpen be hakaba ki khna hostel kiyo e ka jingbam basakut balalum na ka jingyalang ki jingrakhe ne ki jingkhawai shongkurim ki badon hajan haka sngi palai ka kanhun na mala valley kalapenlong ya ka jingkhawai kumsibenta jongka jingrakhe ya ka holi hakaba kila a ya ka jhur polo bat shunni nakamta ka jingbam step ya ki jingbam basa lasam hadin shaki laipungut ki samla pule ki badon hakatai ka hostel haka sngi kababut baro ki khna school kliyo kempang hadin kata la penkit no yaki Marmar Shah Hospital haka sngi ublei ukelang ula kelon bala penkit ya u Marmar Shah Mandya Institute of Medical Science haka bala penbena bolo klatno napdeng ki weipat ki khna school hendringut ki don haka jingstom ka bajurba bat uwei udon haka kor penher mensim ki pulit kamandia kiliathu bakila register kes hapo kendon arspa prapun riu bat kendon cispan riu jongka baharatia naya sanhita bat kila kemru ya laingut ki briu hakabia dei bat katei ka jingje ki bala syakem ki kentob yo nongshiat ubala pen kre ka jingbam uwarden jongka hostel namar bulasam ya ka jingbam basa klem dapej bene ya ka jinglong jongki bat utra school namar ka jingbom simkhya u menteri rangba ka Karnataka usidi ramaya ulapen pau ka jingsau khya halor katei ka jingja bat lu pentik kena ya ki bahaying jong utai kena bala klatno bakin yo ya ka bailuksan ka babiang habaya keren bat u DGP kakong Aidisha Nongrang kaliathu ba us pretendent of police ka Mandya ula pentik kena ya kane ka jingja baro ki jingerap ki badon kam la ai da ki pulit ki district bat ki bor shinshar laong u DGP bat berap baya kamet yap la IT syaka RSS bat mentala warapat Meghalaya